Kublai shibo ni pigi pajba ba i season pat ngapding sobai pi chaka voice of Khasi channel. Hakini ka por ka pamenta ko ki pajba ba i nya kwa ban kran sepangga way ka kentin ya ka ba ong. Ki pajba lani ki nong kersan jang ka voice of the people party kilas ngausi hakini kisngi ki baladap. Kadau kalong ba nga kwa man thru ya pi ko ki pajba ba i ba hakini kisngi ki baladap baladon way minister jang ka sarkar Meghalaya ya ka ba ula keren bat kala penong ya ki pajba ban sauthu baklano sapang ka party VP Henry ko ki pajba ba i la da pis ngapai ka ni ki video pinyo ka jingsai ha ka ni ka janmet ka por ka bamenta bat ka ke jingkren jong une minister ka long ba uong ba ka party VP kala kalaktin haden ba kala let thau unit po garo sapang ka baha tungkam tungjam Henry ko ki pajba ba i nya kwa ban pensaya pi ha ka ni ka por ka bamenta ka party VP ya ka ka balakular ha ka manifesto jong ka bat kala le berkata ka ong ban penbha lane ban penthamai pat lane ban review ya ka reservation policy lane ya kata ka bha tungkam tungjam te kumta kala le da ka ba kala le sa thanru iba ardan ila sya thanru adu prasi lane kandai si na ka banta ka bha tungkam tungjam Henry hadin kata hadin nang ta ka sarkar kala khot ya ka expert committee kala yale ban pen kongu ya ka party VP kala yale ban pen kongu ya ka party VP bat kala bu ya ka expert committee ban pej ban kemi sepangga bha tungkam tungjam hadin nang ta ka ba kala bu ya kita ka expert committee bat ngadang mut ba kala don gen jing kala Henry hadin nang ta ba kala bu ya ka expert committee ban pej lane ban bisar benia Henry kam semla don kano ka jingkala bat ka rizal lane ka jingmi na kata ka long ban penne bet kumju 10% yu karo 10% ya ki Khasi na kata ka daw ko ki pajba ba i ka party VP kam semla kan randen ka party VP kam dei ka ba kelaktin no Henry ka dawa tang ya ka hok jong Khasi ka ikata ka hok jong Khasi kamut ka hok jong Khasi ka long ba kat kum ka constitution jong ka re India haba pipule ba sepang ka reservation policy lane ka baha tungkam tungjam la base ha ke jingbun breu lane la penchonong re ma ke jingbun breu tela da pipet po Meghalaya mano babun breu kidei Khasi lane gi garo Henry la de pipet ba kidei ki Khasi ken ki ba khambun breu ya gi garo ki Khasi ki la apoi khat saw lane khat sanlak Henry gigaro prala ne kandailak nakata kadaw habaya sammi ka bha tungkam tungjam dei ban ai khambun yangi ki Khasi nakata kadaw ko ki pajba ba i ka party VP kadawa ban penkala ya ka reservation policy da ka ba ai ki Khasi 100% but 100% ya gigaro te nakata kadaw ko ki pajba ba i ya ka jingdawa jung ka party VP ka dei ka nongrim ka bas kham te Henry ka ka basausi ka long badan ki briu hakini kisni ki bamenta ki biya lamba kala ki pajba kham tam ki pajba ki teman ki bala teman ki bala no ka arta teng kim so thu bha kamut ayu kata ka reservation policy kham tam ki bompule te dei na kata ka daw ko ki pajba ba e bha hakini kisni ki bamenta don ki nong kersan jong ka party VP ki lasngausi lane ki lasngaudu jingkerman namar balai kidang mud bet baka party VP kayang nakabanta ki trimlok Henry lingba ka jingya pensuthu bakla jo kini ki breu la ne ki jingya lam bakla jo kini ki breu ya ki neki nong kersan jo ka party VP bunsin ki sosi lo na ki sosi no la ne ki no men sim Henry nga chukwa ban ong pi ko ki pai ba ba i phim dei ban no men sim la ne phim dei ban sngap ki no ki jing pensai ki bom don nong rem la ne ki jing pensai ki be lamba klai pi ki pajba te tangkawe nga ong pi shania iki nong yalam juga voice of the people party ka party VP kam semla kalaktin ya ka bakala kular ban review la ne ban pen thamai ya ka bha tungkam tungjam kumta kalale nakata ka daw ka dei nga ba pi ban ai kti kadiang kti kamon ban kersan ya ka voice of the people party dei kata ken pajba ba i kata ka jingjia ba ka ba sausi yaki kinong kersan ka voice of the people party namar balai ki pajba ki sothu baklano haki brio da ka ba ki osngau yaki hamsa yalane ki khubor ki ba suthok lane ki khubor ki ba shulam ler te pajba ba i nya kerpat pi pim dei ban pensiong nong rim yaki ya ka ba pi osngau
na ki breu ne na kino habaki wan ban pensuthu baklai pi yakan nongrim jangka voice of the people party tengah ngej pila shaiba katkum ka constitution jaga ri India baka bah tungkam tung jam la pensong nongrim ha ka jingbun breu te ha posted mekalia ki khasi ki khambun breu bani ki garo te ka katkum ka hok katkum ka jingsin syar ka ba khuit ka basuba de ban ai khambun ye kita ki ba bun breu kan te mangi ki khasi ki ba ngilong ki ba khambun breu ye ki para garo te ka de yangi ken ban ai khambun yangi ki khasi kan ka bah tung kam tung jam tengah ngej ba phila shai kan ka por te khuble shibon uble nang kar khuye phi sa like but share but subscribe to video chunga khuble shibon